Ngakwa ban keren ha kani ka par. Ya ka subject kata galang. Hatu filang na am ki bachelor. Hatu filang na am ki bachelor. Nganget kani ka khabar ka lang jikar khoi fi ni ka sngi banga ai khublai fi ho bona pneng fi fil up ni ka khabar kani ka sngi bona pneng jong fi ru kumnor fi shu klik la ka klik nganget kani ka khabar ka dei na kam ta jong fi video breu ba shep tieng ma video breu ba ting pot video breu ba prakhat plat ge ba prakhat ba ki breu gen ong kumno ba ki breu gen kren kumno pi prakhat ka ta ka buram breu pi prakhat ye ge jong ni ka do ba shep tieng ba ko am nong hani ka sngi bagane ka bor ki shep tieng na fi kan do no tadi kita keli kena kerja keli filong am bachelor. Ba fitip na. Kadon kanong ha kerja bachelor. Kadon kanong ha kerja bachelor. Fin pa you David. Ulong bachelor hadok kata-kata. Namar jong ke Israel ka yo lajim. U David bachelor barok glating pot wala dak ladon ya kata jing nang jing start ke jong ki. Ban ya le thma ban tip ya kita ki teknik le ban tip ya kata ka rukam le thma. Hendrai haba katma kawan shisha haba don baberngam yaki baberset yaki bakerho yaki baro ki leri ki knai ki la ja no kata jaka bu sol ka usol usim bala pensla ubleiro uri kata jaka ga jong o namar uting yo Goliat namar ukerho hendrai u David namar ba udai bachelor ushlor namar ba udan utrai ushlor namar ba udan utrai te namar ba ushlor ki Israel ki yo lajim ki Israel ki yola yem haga jing isya ka jing yakut kalong ba uno ba penrem kita ki barem kin long marau kino ki barem nakano no kaliang kin long marau la daud de Goliat urem long marau ki Filistia la daud David urem ki Israel kin long marau hendai namar ka jing shlur ka jong David ka babel ki thu yangi ba ki Filistia ki kalalong ki marau ka kwa ban kren fi ni ka sngi ka ta khubar ka don ka donot jonga ka kwa ban kli fi ni ka sngi shisha fi dein empat ki bachelor na ka ban tau trai fi tip na ba bona pneng jong fi am fi tieng palat fi shep tieng palat de hang ta ba ka yeng ka jong fi ka sha te sha khom ka bor bom man ka sha berngam ku sha berngam ki Israel ka sha berten man la ka sngi namar ba ma fi shep tieng la la fi de ku pa na fi de ka kmena fi de ki khon na fi de ki ba shep tieng tadeng ta bau baman open i laga jong ka bor ka ka doksa ka jong open i ta ka renyang ka jong open i ta ki yuti som ka jong open i ka ta ka wat ka jong bat pi de shir khai shisha tadeng ta fi sa kut sa ha ka jing sha ban ben hado menta ban ngam kran ye ka jing ban ben ka ba kan jado an renga kran ye ka jing ban ben ka ba kan jaman sim madon shibun ki sol ki ba kan jaman sim Shibun kita ki man ki jong David ki bakan jaman sim. Kidon shibun ki Eliab, kidon shibun kita ki Shama bagi Abanadab ki ba kin jaman sim ki Shipai ki ba Shepting ki bari habawan ke jing bertan. Tadeng ta baka yeng ke jong fi ka sakut sa hajo kam progress. Ubaman us berngam bertan ule don bor uwan ban penting pen smith pen mai fi syuri sa hajo ba syu khnyu sa Shepting sa namar bomdan bachelor kwa banong fi lada don we na preng jong fi bachelor ha ka yeng lada phi kwa shisha ba ka yeng ka jong fi kan yo jing palat lada phi kwa shisha ba ka yeng ka jong fi kan yo jing panem dei ma phi ban sedang ban mi ban ya le persha yaw ne Goliat uba kan jaman sim uba bertan ban haba phi not lada compare fi dei ba barit ne ki barit na ka yeng kumba David ulong ubarit na ki barit na ka yeng ubam dan nam, ubam dan kata kekerdan, ubam dan taka renyang renyot, ubam dan ai royam, ubam dan hiru taka jing bahabriu. Umi, bad haba umi, upen ram Goliat ubarang ba, atau giant. Tadi yang tang ko abang fi compare la fi rit kan no. Ladap hi shulur ban mi kamu David, ka yeng jong pi kan yo jing penem. Ladap hi de ki kon jong ka yeng kupau sha te ka kemi ke sha te le se kini ki bahayeng ke jong pi sha te ba pi shu isnai ki shu yam pi shu linear pi shu ngausi pi sakut sa ajo katakan nomon ra transformation ka yeng ke jong pi ka yeng ke jong pi kan long kom jo nrenga kwa ba dong fi la da fi de kon barit tam na yeng ru la da fi de ba khat do na yeng la da pi shlor ban pediang yau jisu ba la da fi shlor sha ban mi madan ban le ka man ke jong blai ban pen pau ya kata ka ba pi i chi sha yo tra pi kren ko ba kren u David nama David wang, waita, bukan mau share bakaran banyak do kata-kata. Para bu ya kendo Goliat, wang ini kekentian, wang mewan hanga,
Dagai dusung badaga sti mawan khmat jonga daga white lam. Ringa wan khmat jong me kerteng utrai kipat. Sisau David syakran ben yom matrai u Goliath bang matrai bang ade kusau mawan ra ngatang daga ni gajeri. Ha? Matrai ngade kusau. Sisa u David upet you. Ya Goliath kum kusau he. U klempet you kum rat ba. Klempet you kum tau sipai ba klan. U yi kum kusau daga da wan ra daga jeri ban siat dia. Batang tagi mau santeli. Daga wat tieng you Goliath. Wat tieng you kusau namar udai tang ubusyuhe daga riang busyuhe tang kasur. Rela pipi chilor la pipi not. Pipen bana ya kerteng ga jong tra ya ga yeng ga jong fi. Pipen bana ya kerteng ga jong Jesus khamat unu Goliath bagan jam siam nu ksot. Uni un khalam bat pipen ya ban pen lech snan ga khliek ga jong ka kran hang ni ha ba pula klan u Goliath ule u sim na ka wat ga jong Goliath e bo mat pen dekut ga khliek ka kran bo pen dekut snan ni ka authority ka khliek ga kran ni ka authority. Tanen ta kwa banang fi la chilor. Ka yeng jong fi ga ya jing pen em. David barit nagi barit ubam dan nam. Ngakan mau kan ka por try pen kan mau so way baka breu na ka Bible baka taga de ka Rahab. Ngakan mau ka Rahab baka ni ka de ka nuti. Ka snong ka thao ka tip ya ka baka de ka kan thai dakat. Kam dan nam kam dan ka ta ka buram baki breu ki nyau ben ya ka. Andre anda ha baka ni ka breu. Kaya kan do igini yarngot kita ki nong sentiat jo ki Israel. Kala res la ka jong ka jim ka jong ka. Kala hendo bat kala buri ya kini ki arngot haka yeng ga jongka kala khendo isha namar ka dei ka beslor bat namar bakala yarap ya kini ki nong sentiat ki jong Joshua ki nong sentiat ki jong trai kala khendo ela ka jongka jingem ga jongka shisha habu simu utip ba kilawan haka yeng ga jongka rahap kilawan pha talasiru ndai deu blai ba yada kini ki arngot mshimlap sabut sakhi bat kumta Karahap kalayok ban pelaj im yakini ki arngut ki nong sentiat jong belai. Badai namar bakanut ban ris. Namar kaslur ban yada yakini ki arngut ki syakri ki jong belai. Tadeng ta baka kayo ya ka jing pen em. Ndai tamaka kada yakut tat ka ong manga bat ka ying ka jonga. Manga bat ka ying ka jonga bat haba ki Israel ki wan menyelek thma ya ka Jericho. Joshua ukan mau ya ka jutang ya ka balayate bagan ka breu. Badeng tau ong kilit pelaj im shwa ya ka Rahab bad ka ying ka jongka ki hinmen bo jongka kimi kpa ne baro ki badon ke jinga dei bad ka Rahab. Kini kinyo la im bad ki let shisha ban pelaj im ya ka ying jongka Rahab. Ndra Jericho baro lapen lem bad ki do ai la jongka jing im. Balai baka Rahab ka yo jing penem ka daw ka long namar baka shilur. Namar baka shilur mar ka tip ya ka jing shisha. Badeng ta kalau yada ya kita ki arngut ki nong sentiat. Kalau yang haka liang ga jong belai. Badeng ta ka ying jong ka yo jing pen em. Compare ka jing em ka jong pi long ngani Rahab le si pimdan nam. Pimdan ya kata ka kerteng ka babha ha ka snong ka taul ni pimdan ya kata ka kerteng ka babha ka ying ka sem ka jong pi compare. Lada pi not. Lada pi shlur. Kan mau ba ka ying ka jong pi kan yo ya ka jing pen em. Mi sha khmat. Syakri yu belai ha ka balai loi. Syakri yu belai ha ka paum de ha ka bari. Lada pi not. Ka perthai kan yu i kata bau syaitan am kan ni ka perthai ka perthai ka bagan jaman sim kan yu i ba pi syakri yu belai kan ni ka perthai jong ka jingdom kan tieng ye fi bat ma pi pen yo ya ka jing penem kam tip yi ki wei henry ka yeng ka jong pi latikna ba kan yo ya ka jing penem ngadawai kan ni ka por ka benta bau tra un ai fi mun sim jong ka jing shilor ko bau David u shilor pen em ye ki Israel ko ba ka Rahab ka shilor ka pen em ye ka yeng ngangat pin long ki ba shilor ka ni ka sngi Tanay ta kaktin ka jong blay ka ong to pin long ba shilor. Kitab Joshua ka nong ba nang kong khat ban reu ka ong. Pen klan ba pen shilor ba yela di. Namar men pen yo bentai yaw ne upat ba ya kata ka ri. Ya ka bangala sma ya ki kpa ja ban ay ki. Ublay ong to pen klan ba to pen shilor. Uong ino yaw Joshua. Si shaw Joshua ro de ba shilor. De tau la pen yo ganti ya ka ri kanan ha ka kti ka jong ki Israel. Pagka Bible ka ong ipiro ka ni ka sngi. Bala da pidei sha ki ba shlor bala da filong sha ki ta ke ba klan pinyo ban ai kan ti ya ka yeng ke jong fi ya ka beneng utraun ker khui fi ka ni ka sngi ka bomenta utraun ai ka bar fi ba finlong ki ba shlor ina dwai hallelujah ka tien jame try ka ong kita ki ba shep tien ki nam yo ka hima ka jong me roi tang ki ba shlor tien ki jame ka ong try
ngim day ban ngoma ngim day ban shep tieng mesim shep tieng wan no baman day no blai wa fi ka bor wa fi ka jing wa fi ya ka ta ka jing adakar ado man ta ka sngi pin long ge ba shlor pada wa fi shlor ka ying ka jong fi kan yo em ra fi long ge ba shlor ka ri kan long ka ba lat em bar nga ngai ba pinyalam shibon ki men sim sha ka hima ka jong blai namar ka jing shlor ka jong fi wanum ngai blai tang ha habari wanum ngai blai tang ha ka ba tang na po an rai to pen pau yala de long ki ba shlor hakmat jong blai long ki ba shlor mi sheperthai shakriu blai ha ka ba pau wat wanum shakriu blai ha ka ba ri ka ying ka jong fi kan yo lat yem ngai ipa jong fi kan yo lat yem imai jong fi kan himman jong fi kan yo lat yem bar ka ying barakawai kan yo lat yem bar aba pi shlor hi shaban shakriu blai manga kran ne pi ka ne ka sngi lada pi shakri shi shayo blai ka pa la pi dei pi dan ha office ne pi dan ha ka jing trai ha yo ha hat balada pi shlor ban pen benai ka kerteng ka jong trai ka ri ka jongi kan yo jing pen em padai ta ko abanong blai khat if kum ki david ban plai ka kerteng ka jong blai hang no pi dan ha khamat ki pa ba fin pla ban nga ngai ba ka ri ka jongi kan yo ya ka jing pen em wanum shakri blai ha ka barri ne tang hata ka men sim ka jong pi pen pau shi ka pertai ba pi dei shi sha ki nong bot ki jong trai ba pi dei shi sha ken kita ki Kristan kita ki breu jong kita ka lenti pangada duai rekar kui fi wei barok fi nyo inu men sim jing shlur na do man tagasngi haga gerteng jisu nong penem amen but amen trai ker kui fi nang ye shlur wa julong ki ba khau et pen bana gerteng jong trai sino pilai ba ga de ga yeng ka sino ga thau pi dan ka office ka jing trai ka school ha ka yo ka hat pen bana ya gerteng jong jisu pin itu ka yo ka jing fi ka yo em to ka office jing fi kan yo em kato ka skol jong fi kan yo em ka shnong jong fi yo em but hang no ba pi na la da ga yeng ka sam ka jong fi baro ken yo jing pen em without a doubt klem jing artatien pin e kamba ka jong blai blai ka khui fi ko blai shibon nang e long ge be shilor ko blai shibon amen